peit, ngin ïoh ban peit na ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 5. Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 5. Ngin ïa shim katto katne ki dkhot, ngin ïa pule lang kumne. Ka jingpynhiar da ka pynshun. Hadien kine kiei kiei ruh, la long ka jingkhawai niam jong ki Jiw, te u Jisu u la leit kiew sha Jerusalem. Te don ha Jerusalem ka pynshun hajan ka kyrdoh langbrot, ïa kaba la khot ha ka ktien Hebru Bethesda, kaba don san tylli ki baranda. Ha kine la ju thiah bun kiba pang, kiba matlah, kiba dkoh, kiba pang ïap shiliang, kiba la ïai ap ïa ka jingkhih jong kata ka um. Namar u angel haba dei u la ju leit hiar ha kata ka pynshun bad u la ju pynkhih ïa ka um. Ynda kumta, jar uba la leit hiar nyngkong hadien ka jingkhih jong kata ka um, u la ïoh thiah noh na kano kano ruh ka jingpang kaba u la ju don. Te la don hangta uwei u briew uba la don ka jingpang 38 snem. Jisu haba u la ïohi ïa une ba u thiah bad u la tip ba u la long kumta la slem eh, u la kylli ïa u, me kwah ban thiah? Ta u pang u la ïathuh ha u, ko Kynrad, ngam don u briew uban buh ïa nga ha kata ka pynshun haba la pynkhih ïa ka um, hynrei katba nga dang wan, uwei pat u la leit hiar ha shuwa jong nga. Jisu u la ong ha u, to ïeng, to rah ïa la ka jingthiah, to ïaid. Te kumne kumne ruh uta u briew u la thiah bad u la rah ïa la ka jingthiah bad u la ïaid. Kane ka long ka jingpule na ka ktien ka jong U Blei. Kane ka lynnong kaba 5 ka jrong, te ngin ïa seng ïa tang kumto, te ngin ïa pynlut por khyndiat ïa kaba ngin ïa leit ban ïa puson ïa kane ka bynta jong ka ktien ka jong U Blei. Kane ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ïa kawei ka episode, ïa kawei ka jingjia kaba sngewtynnat ban tip, bad lehse ynda ngi ïohi da la ki jong ki khmat, ka long ka jingjia kaba phylla. Te kaei kaba jia hangne ka long ba ha kane, hangne ha Jerusalem, hangne ha Jerusalem ka don kawei ka jaka kaba kyrpang, ba ha kane ka jaka, ong ka ktien ka jong U Blei, ka don ka pynshun. Ïa syriem ïa ka swimming pool. Kaba kane kam dei ka swimming pool, ka dei ka healing pool. Ka dei ka pung ban pynthiah. Kane ka jaka, kane ka pung ka don ha kane ka jaka kaba la khot ïa ka ka Bethesda. Ka Bethesda. Bad shuwa ban rung sha kane ka Bethesda lane kane ka healing pool, hap ban ïaid lyngba ïa kawei ka khyrdop kaba ka Baibl Khasi ka ong ka khyrdop langbrot. Te ha kawei na ka jingïalap ka jong U Trai Jisu, ka jingtrei mission ka jong u, u la leit rung ha kane ka jaka. Te ha kane ka jaka, ïathuh ka ktien ka jong U Blei, don bun bah ki briew, ki multitudes, kiba pang, kiba shitom, da la ki jong ki jong ki jingshitom ki jong ki, kiba la wan ban ïoh ïa ka jingpynthiah. Te na pdeng jong kita kiba pang, ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa la jait ki nongpang. Wei ki dei kiba matlah, ar ki dei kiba dkoh, bad lai ki dei kiba pang ïap shiliang. Kiba matlah, the blind, kiba dkoh, the lame, bad kiba pang ïap shiliang, kiba long paralyzed. Ïathuh ka ktien ka jong U Blei. Te kine ki la ïa wan, ki la ïa shong ha kane ka pung, kane ka ktien ka jong U Blei ka da batai bniah bha ïa kane ka pung. Kane ka pung kam dei kaba sawdong. Kane ka pung ha ka jingsngewthuh jong nga ka dei kaba sandong. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi hangne, bad ka ong ïa kine ki ktien. Ka ong ïa kine ki ktien, kaba don san tylli ki baranda. Te kine ki baranda ki don ha ki side jong kane ka pool. Te kane ka pool kam dei kaba sawdong, ka dei kaba sandong. Namar balei ki don kine ki baranda, kawei nangto, kawei nangto, kawei nangto, ka long kum ka kynja pentagon. Sandong. Te kane ka baranda ka dei ka jaka ïa kaba ki nongpang kin shong, bad lada don mano mano ba pynkhih, u angel ba pynkhih ïa kata ka um, ki dei ban lyngkot ha kata ka um, bad kin ïoh ïa ka jingpynthiah. Kata ka dei ka jingïathuh ka ktien ka jong U Blei. Te ïoh leh haba U Jisu u la rung hangne, u la ïohi kine kiba pang kiba shitom kiba don hangne. Te na pdeng jong kine kiba pang kiba shitom baroh kiba don, U Jisu u la peit kyrpang tang ïa uwei u briew, bad kata ka long ïa une u briew uba la pang 38 snem. 38 snem u don ha kane ka pung. Ka mut ha baranda jong kane ka pung. Tip mano ko rah ïa u hangta kumno u im 38 snem ka long kaei kaei kaba sngewlem. Te U Jisu u la kren ïa une, bad U Jisu u la kylli ïa kine ki ktien kaba u ong ïa u, me kwah ban kiad? Une u pang u jubab u ong, ko Kynrad, ym don u briew ban buh ïa nga ha kata ka pung sum haba la pynkhih ïa ka um. Hynrei katba nga dang wan, uwei pat u la leit biang ha shuwa jong nga. Jisu u la ong, to ïeng, rah ïa la ka jingpynïaid, u ïaid. Kumne kumne uta u briew u la ïaid. Kane ka dei ka conversation kaba don hapdeng U Jisu bad une u briew. Te katto katne ki jingïasyllok kiba ngin ïasyllok ha kane ka por ha kane ka ktien ka jong U Blei. Katto katne ki jingpynphalang jingmut ïa kine ki kyntien kiba la pyndonkam hangne. Kawei na ki kyntien kaba ngi dei ban sngewthuh hangne kaba la pyndonkam ha kane ka Baibl ka dei ka khyrdop landot. Ha ka Baibl phareng ki ong ïa ka the sheep gate. The sheep gate. Lada phi peit kawei ka version jong ka Baibl phareng, kim ong ïa ka the sheep gate, ki ong the sheep market. Ha ka Baibl Khasi ki ong ka khyrdop langbrot. Kane ka khyrdop langbrot ka dei shisha ka khyrdop. Bad kane ka dei ka khyrdop kaba ki ju pynrung ïa ki langbrot shuwa ban rah sha ka jingkñia. Ka don ka khyrdop kaba kum kata ha Jerusalem. Bad kane ka khyrdop ka dei ka khyrdop kaba la ju pynrung ïa ki langbrot bad tang ïa ki langbrot ban rah sha ka templ na ka bynta ka sacrifice. Namar kata la ai kyrteng ïa ka ka khyrdop langbrot. Ka lah ban dei ba ka don ka sheep market. Ka lah ban dei ba ka don ka ïew langbrot. Tangba ym baroh ki langbrot kiba don ha ïew kiban rung ïa ka sheep gate, kiban rung ïa ka khyrdop langbrot. Te namar kata la ai kyrteng ïa ka ka khyrdop langbrot, namar dei lyngba kane ka khyrdop ba la ju pynrung ïa ki langbrot ban rah sha ka templ. Balei la pyndonkam ïa kane ka ktien, balei la wanrah ïa ka ha ka Baibl, hangne ka don ka connection. Ba ha kane ka khyrdop la ju pynrung ïa ki langbrot kiban rah sha ka templ na ka bynta ka sacrifice. Bad ha kane ka sien kaba U Jisu u wan, ym dei shuh ba la pynrung ïa ki langbrot kiba la shim na ïew. U khun langbrot jong U Blei da lade hi u rung lyngba jong kane ka khyrdop. Amen. Bad shisien ba u khun jong U Blei, u khun langbrot jong U Blei u rung lyngba jong kane ka khyrdop, there must be something. Ka dei ban don kaei kaei kaba phylla. Ka dei ban don kaei kaei ka jingthmu kaba khraw kaba la leit jong. Ka kyntien kaba ar kaba ngi kwah ban ïa khyndiat hangne ka long ïa ka kyntien Bethesda. Kane ka kyntien Bethesda ka dei ka kyntien Hebrew hangne. Bad baroh ngi tip ba kane ka kyntien Bethesda ka don ar tylli ki jingmut. Kawei ka dei ka kyntien Beth, Beth ka mut ka ïing, Thesda ka mut ka jingaiei. Te la pynkylla ïa ka sha ka ktien phareng, ki ong Bethesda, ka English equivalent ka dei the house of grace. Ka ïing jong ka jingaiei. The house of grace, the house of mercy. Te ha kane ka pung sum ka don shisha kane ka pung jong ka jingaiei, ka pung jong ka jingleh isynei. Te hynrei kaei kaba ngi ïohi hangne pat ka long markhongkong. Ka ïing te ka dei ka Bethesda lane ka house of grace. Hynrei ka scenario kaba dominate ïa kane ka ïing pat ngi ïohi ïa ka kum ka ïing of disgrace. The house of disgrace. Ka ïing, lada ka house of disgrace, ka dei ka ïing in disarray. Kaba huri hura namar kine ki nongpang ki wan ban shong hangta, bad lada phi peit bniah bha kine ki nongpang ki wan hangta, ki kwah ban ïoh ïa ka jingpynkhiah, tangba ki leh para ma ki. Mano ban ïoh ryngkoh nyngkong ha kane ka pung. Te kane ka ïing kam long kaba beit, kam long kaba ryntih, kam long kaba itynnad, wat la ka dei ka Bethesda, wat la ka dei ka ïing jong ka jingaiei. Kam long pat ka ïing kaba dap da ka jingaiei. Mutdur ma phi, 38 snem ban don ha ka house of grace. Bad ban ym ïoh ma ka jingpynkhiah, there must be something wrong. Amen. Ka don kaei kaei ka jingpynkhiah, 38 snem la leit shong khlem ïoh ïa ka jingpynkhiah. Ka mut there is a problem. Kane ka ïing jong ka jingaiei kam shym wanrah jingaiei. Kane ka ïing jong ka jingisynei kam don jingisynei ïa une u briew uba la 38 snem. Une uwei 38 snem, tip kiwei kiba 10 snem, kiba 5 snem, kiba 3 snem, kiba shi bnai, kiba ar bnai, ym tip shuh. Mut ma phi ban thiah ha hospital 38 snem. Kam dei ka kam kaba suk, kam dei ka kam kaba jia. 38 snem une u briew u la don ha ka baranda jong ka Bethesda, jong ka healing pool, but no healing at all. Te kane ka dei kawei pat ka kyntien kaba ngi kwah ban ïa pynshai. Khyndiat. Te kaei kaba ngi kwah ban wanrah ha kane ka por ha ka jingïasyllok ka long kane. Ba kata ka long kyrpang ha ka jingïadei ka jong u Jisu bad une u briew uba la pang 38 snem. Ngin ïa peit khyndiat ïa ki nuances jong ka jingïakren jong u. Hynrei shuwa kata, kaba nga kwah ban wanrah khyndiat hangne ka long ïa kine ki lai tylli ki jait nongpang. Ki don bun ki nongpang hangne, tangba lai jait, lai categories la mention kyrpang hangne. Wei ki dei kiba matlah, ar ki dei kiba dkoh, lai ki dei kiba pang biang shiliang. Ha kane ka ïing jong ka jingaiei, ka ïing jong ka jingisynei, ki don ki briew kiba matlah, kiba ym lah ban ïohi, kiba dkoh, kiba ym lah ban ïaid, bad kiba ïap shiliang. Kine baroh ki dei ki briew kiba don la ki jong ki jong ki problem ha ka jingim jong ki. Te para bangeit jong nga ha U Trai Jisu, kine ki ai ngi ïa ka jingpynpalang lane ïa ka reflection ba ha ka ïing jong ka jingaiei, ha ka ïing jong ka jingisynei, ju don ki briew kiba kum kine, kiba ym ïohi, kiba matlah. Ym don u briew uban kham matlah ban ïa u briew uba ym lah ban ïohi. Kumta don ki briew kiba peit ïa khmat hynrei kim ïohi. Kiba dkoh, ka mut ki briew kiba ym lah ban ïaid, kiba kynriang. Bad ki briew kiba pang ïap shiliang, kiba long helpless and hopeless ha ka jingim ka jong ki. Te kine ki dei ki jait briew kiba don ha kane ka baranda jong ka pungsum kaba don hapoh Jerusalem. Te kaei ka khubor kaba nga kwah ban ïasyllok lyngba kane ka por, ka long ïa kane ka bynta. Bad kata ka long ïa ka jingïakren jong U Jisu bad une u briew uba pang 38 snem. Sngap bha ïa kine ki kyntien. Pule biang ïa ka Baibl lada don ha ka kti jong phi, ngin ïa peit lang bad nga. U Jisu ynda haba u la rung hangne, u la don ha kane ka baranda jong kane ka pungsum, u khlem kren ïano ïano ruh, u kren tang ïa une u briew. Ka kyntien kaba nyngkong eh kaba U Jisu u kren ïa une u briew ka long kane: Me kwah ban khia? U Jisu u la ïohi ïa u, bad ka ktien jong U Blei ka la ïathuh shai ïa ngi, U Jisu u la tip ïa u. U la tip ruh u don hangta 38 snem. Te kaba U Jisu u wan ha khmat jong u bad u buh ïa kane ka jingkylli kaba u ong, Me kwah ban khia? Do you want to be well? Do you want to be healed? Kata ka dei ka jingkylli ka jong U Trai Jisu. Te sngap ïa ka jubab ka jong une u briew. Une uta uba pang u la ïathuh ha u. Sngap bha kane ka jingjubab ka jong une u briew. Une u briew u jubab kumne. U ong, Ko Kynrad, ngam don u briew. I have no man. Ngam don u briew. Ba ar, ban buh ïa nga ha kata ka pungsum. Wei ka dei u briew, ar ka dei ka pungsum, bad kaba lai kaba u ïathuh ka long kane: Haba la pynkhih ïa ka um, hynrei katba nga dang wan, wei pat u la hiar shuwa jong nga. Kata ka dei ka jubab jong une u briew. Une u briew, ka la dei ba pynleh exam ïa u, une u briew u la fail. Ka jingkylli ka long kaba shai bha, ba kata ka long, do you want to be healed? Ka jubab ka dei ban dei ka MCQ, ka multiple choice question. Yes or no. Tang kata. Une u briew u dei ban shu ong tang yes lane no. Hynrei une u briew u ai da ka jubab kaba jrong, ka descriptive answer. Te lada dei ban correct ïa u da ka OMR, da ka OMR sheet, da kine ki machine jong ka technology kaba mynta, une u briew um dei tang un fail. Lada dei ba don ka negative marking, la hap ai ïa u da ka negative marking. Ka jingkylli ka long, do you want to be well? Ka jubab ka long ka AC, ka description kaba jylliew. Kane ka dei ka jingjubab u briew. Te lada dei ba based kane ka jingjubab u briew, une u briew um dei ban ïoh ïa ka jingkyrkhu. Um dei ban ïoh ïa ka jingkyrkhu. Te to ngin ïa leit khyndiat balei ba une u briew u jubab kumne. Lada U Jisu u kylli ïa u, do you want to be well? Do you want to be healed? U dei ban ong, yes sir. Nga peit ïa ka phareng, u nang ïa ka kyrteng sir. Sir, I have no one. I have no man to keep me in the well. Balei une u briew u jubab kumne? Ka daw ka long ba kane ka Bethesda, ka House of Grace, ka House of Mercy, ka daw ka long ba kane ka healing pool ka don ïa ki conditions. Ka don ïa ki conditions, ka don ïa ki kyndon. Bad kita ki kyndon ki long kine. Ba kino kino kiba ïohi ba la pynkhih ïa kata ka um da u angel, wan u angel lehse buh da ka kti ka jong u pynkhih ïa kata ka um. Te uno uno uba ïoh ban rit nyngkong ha kata ka um, u ïoh ïa ka jingpynbiang. That is the condition. Te une u briew u la don hangne 38 snem, u la pyrshang palat ïa ka 38 snem. U la pyrshang da ka hajar snem, hynrei um ïoh ïa ka jingpynbiang. Te kaba ngi dei ban ïohi hangne ka long ba une u briew um qualify ïa ki conditions ba la prescribe ïa ka healing pool. Um lah pat ïa kine ki criteria ba la buh ha kane ka pung shum, ka pung jong ka jingpynbiang. Namar kata ka daw une u briew haba u wan ban jubab ïa kane ka jingkylli jong U Trai Jisu, u ai da ka jubab kaba jrong. Te para bangeit jong nga ha U Trai Jisu, kane ka dei ka jingsngewthuh jong une u briew. Te ngim dei ban kren beiñ ïa une u briew. Kaba kum kane ka ju jia ïa ka jingim jong ngi. Une u briew ka focus jong u ka long kane. Ka focus jong une u briew ka dei ïa ka pung shum. U don ha ka Bethesda, u don ha kane ka jaka kaba kiba bun ki ïoh ïa ka jingpynbiang. Bad u u phai khmat tang sha ka pung shum. Um ïohi ïa U Jisu, um tip ïa U Jisu, hynrei u tip bad u ïohi tang ïa ka pung shum. Te namar u ïohi tang ïa ka pung, une u briew u ong kumno, I have no man. Ngam don briew. Ka focus kaba ar ka jong u ka long sha ki briew bad ki para briew. Kiba ha ïing jong u, ki paralok ki jong u, ki nongïarap ki jong u, ki doktor bad ki nurse kiba don ha syndah jong u, um don. I have no man. Ka faith ka jong u ka long ha ki briew kiban ïarap ïa u. Kam kut tang kata. Kam kut tang kata, une u briew, ka focus ka jong u ka long kumne. U ong haba la wan u angel ban pynkhih ïa kata ka um, hynrei katba nga dang wan, une u briew u don ka focus ha ka self efforts. Katba nga dang wan. Ka mut ka jingpyrshang ka jong u, ka jingleh ka jong u, ka jingïaksat ka jong u, ka jingkyrsih ka jong u ban leit sha kata ka pung shum. Hynrei uwei pat ba ruh nyngkong ban ïa. Te nga duh noh ïa kane ka jingpynbiang. Te une u briew u don ka faith ha ka pung shum, u don ka jingngeit ha ki para briew, u don ka jingngeit ha la ka jong ka jinglah ban leit ban lyngkot ha kane ka pung shum. Bad dei namar kata ka daw ba une u briew um shym la qualify, namar ba u don da ki jingduna suda. Um shym la ïoh ïa ka jingpynkhiah, um shym la ïoh ïa ka solution. Para bangeit jong nga ha U Trai Jisu, kane ka Bethesda, kane ka House of Grace, ha kane ka context ka ktien ka jong U Blei, pynban peit ha, kam dei ka House of Grace. Kane ka dei ka House of the Lord. Ka ïing jong ka aiñ. Jisu u wan hangne u rung kum u nongai ei uba shisha, uba don ïa ka jingsngewsynei kaba shisha. Bad dei tang haba U Jisu u rung ha kane ka ïing ba kane ka ïing ka lah ban long shisha ka ïing jong ka jingai ei. Namar ka jingai ei ka dei ban ai ha ki briew ki bym deserve, ki bym don ka jinglah, ki ba long hopeless, ki ba long helpless, ki bym deserve ban ïoh ïa ka jingai ei. ki dei ban ïoh ïa ka jingaiei. Kata ka dei ka jingaiei. Lada dang lah ban leh hi, lada dang lah ban ruh hi, lada dang don kano kano ba ïarap ïa ngi, we don't need grace. Kane ka Bethesda ka dei ka ïing jong ka aiñ. Hangne phin ïohi ka tyngkhuh ka aiñ bad ka grace. Kane ka Bethesda ka don ka aiñ. Bad kane ka aiñ ka long ba phi dei ban leh ïa kane, phi dei ban leh ïa kane, phi dei ban pynbiang ïa kane, then phin ïoh ïa ka jingpynbiang. Ka don ka prescription. Only when you follow the prescription, there is a solution. Bud ïa kine ki prescription, pynbiang ïa kine, te kan wan ka jingpynbiang, kan wan ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi. Hynrei ka grace kam treikam. Phim lah ban ong ïa u briew uba matlah, to ïohi shuwa kato kane ngin sa ai ïa phi ka jingpynbiang. Ngin sa ai ïa phi ka jingïohi. Donkam ban pynbiang shuwa ïa ki khmat jong u matlah, then un sa ïohi. Donkam ban pynbeit shuwa ïa ki jingpynbiang jong u dkhot, then un sa ïaid. Lada ngi expect ïa u dkhot ba un ïaid shuwa, un sa pynbiang ïa u, impossible. Lada ngi expect ïa u matlah un ïohi shuwa ba ngin sa pynbiang ïa u, impossible. Lada ngi khmih lynti ïa u pang ïap shariang ba un ïeng shuwa, ba un ïaid shuwa da lade, un sa pynbiang ïa u, kaba ym lah. Te namar kata kane ka ïing ka dei ka ïing jong ka aiñ. Kane ka dei ka jingïatyngkhuh jong ka Testament kaba rim bad ka Testament kaba kynmaw. U Jisu u rung khnang lyngba jong kane ka sih tied, u rung khnang ha kane ka Bethesda ban transform ïa ka, ban pynkut ïa ka era jong ka aiñ, ban wanrah ïa ka era jong ka jingaiei. Ban pynkut noh ïa ka juk jong ka aiñ, ïa ka juk jong ka hukum, hynrei ban wanrah ïa ka juk jong ka jingaiei ka jong U Blei lyngba U Jisu Khrist uba U Trai. Te U Jisu u rung hangne, u ïakren bad u briew. Bad lyngba jong kane ka jingïakren ngi ïohi U Trai Jisu u don kaei re kaei kaba u kwah ban leh lyngba jong kane ka por. Kaei kaba ngi ïohi hangne ka long ba kane ka Bethesda namar ba ka dei ka ïing jong ka aiñ, ka rule jong ka aiñ ka dei competition. Don wa ngan ba pynkhih ïa ka kum, you must compete bad kiwei pat ban ïoh ryngkoh ryngkong. Competition is the rule. Hynrei ha ka ïing jong ka jingaiei, ha ka jingshisha, kam dei ka competition. Ha ka ïing ka jong ka jingaiei ka rule ka dei cooperation. Cooperation must be the rule. Lada dei ba ka don ka cooperation, une u briew um donkam ban sah 38 snem. 38 minit is enough. Te namar ba ka don ka competition, donkam ban sah haduh 38 snem. Kane ka 38 snem, ka Baibl haba ka pyndonkam ïa ki snem, ïa ki sngi, ka pyndonkam ïa ki terms, ki terminologies, ki don ki symbolical meaning. Ka jingmut jong kane ka 38 snem kaba U Jisu u kren hangne, ka thew ïa ka jaitbynriew Israel. Ka jaitbynriew Israel ka la don ha baranda jong ka Bethesda 38 snem. Ki briew ki ong ba ka jaitbynriew Israel ka ïaid lyngba ïa ka ri shyiap, ïa ka ri khlaw, 40 snem. Kam dei 40 snem. Total ka dei 40 snem, tang pule kitab Deuteronomy la thoh 38 snem. Naduh ba ki spy, naduh ba ki phah syntiat ïa kata ka ri Kanaan kaba tuid, ïa ka dud, ïa ka ngap, ïa ka ri, haduh ba ki da ïoh rung ha ka. La synshar ïa ki, la dominate ïa ki da ka jingbymngeit. La synshar ïa ki da ka jingbym sngewthuh ïa ka jingaiei ka jong U Blei. Namar kata ka daw ki hap ban don 38 snem ha ka ri khlaw. Une u briew u ïoh ïa ka wrong theology. U ïoh ïa ka jingsngewthuh kaba bakla. Bad u don ha ka house of competition. U don ha u dieng kot jong ka aiñ. Namar kata ka daw um ïoh ïa ka jingpynbiang. 38 snem ki la shu ïaid hangne. Ai nguh ïa U Blei ba u khlem pat ïap. Lada u la ïap, u la duh lut baroh. Hynrei um pat ïap. Ai nguh ïa U Blei ba ka jingwan ka jong U Trai Jisu ka la wanrah ïa ka grace. Ka la wanrah ïa ka jingaiei ïa une u briew. Une u briew u ong ngam don briew, ngam lah ban rynkoh ha ka kungsum, shuwa ba ngan rynkoh ma nga kiwei pat ki la ïoh. Nga sa rem barabor, nga la sah hangne 38 snem. Te kaei ba sngewtynnat ka long ba U Trai Jisu um judge, um bishar ïa une u briew. Trai Jisu u rung kum u khun langbrot sha kane ka kungsum. ba ka jingthmu ka jong u ka long ban wanrah ïa ka jingpynrit, ïa ka jingpynkhiah ïa kiba donkam. Trai Jisu um bun ktien ïa une u briew. U ai ïa ka hukum kaba ong, to ïeng, to ïeng. To ïeng. Bad kane ka kyntien kaba ong to ïeng kaba u Jisu u kren hangne, nga shu kren ha lade marwei, u kren da kaba jai jai. Amen. To ïeng. Namar ym long ban kren eh. Lada kren eh, lada baroh kin ïohi ba u Jisu u ong ïa une u briew to ïeng, bad ba une u briew u ïeng, ka mut baroh kine ki briew kin ym peit shuh sha ka pynshum, kin ïa peit sha u Jisu. Ha kata ka por baroh kin ïa wan ban ïa kynrup ïa u, kin ïa wan ban ïa bud ïa u, kin ïa ong to ong ha ngi ruh. Trai Jisu um kwah ba kaba kum kata kan jia. Bad ka jingshisha hadien ba u dep ban pynkhiah ïa une u briew, u Jisu u phet kyrkieh na kane ka jaka, he withdraw. U phet noh na kata ka jaka, ong ka ktien ka jong u. Te une u Jisu ynda haba u la ïohi ïa une u briew, u la ïohi ïa ka jingjynjar jong u, une u briew um deserve nangno nangno ruh. Um deserve ban ïoh ïa ka jingpynkhiah. Hynrei u Trai Jisu u wan bad u la ai ei. Freely. U ai, u ong ïa kine ki kyntien, to ïeng, to rah ïa la ka jingthiah jong u. Jisu hangne u khlem ong to thiah. U ong to ïeng, rah ïa la ka jingthiah jong u. U khlem ong to thiah. U ai direct ïa kane ka kyntien, to ïeng, rah ïa la ka jingthiah jong u. Ka message kaba u Jisu u ai ïa u ka long ba haba nga ong ïa me to ïeng, mem dei ban ong ngam lah ban ïeng. Mem dei ban ong mano ban ïarap ban pynïeng ïa nga, ngam da u grudge ban pyrshang. Ym dei ban ong kumta, dei ban don ka jingngeit. Kaba u Jisu u kwah hangne ka long ba une u briew u dei ban ngeit ïa ka dohnud baroh. Um dei ban kwah ïa ka rwang, um dei ban kwah ïa ka kjat, um dei ban ong, um dei ban phai sha ka mon bad sha ka jan. Khapbrip ïa ki khmat, ngeit bad ïeng. Bad kaba nga sngewtynnat hangne ka long ba une u briew u la ïoh ïa ka jingngeit for the first time. Une u briew u ïeng, bad ym tang ba u ïeng, u rah ïa ka jingthiah bad u ïaid. Kaei ka jingmut ban rah ïa ka jingthiah? Ka jingmut ban rah ïa ka jingthiah ka long kane, ba une u briew u dei u mraw jong ka jingthiah la 18 snem. Ka jingthiah ka la control ïa u la 18 snem. Ynda haba la ïoh ïa ka jingpynkhiah u Trai Jisu u mut ong kumne. Control ma me mynta ïa kaei kaba la ju control ïa me la 18 snem. Ka la control ïa me, ka la ban ïa me la 18 snem. Dei ka por mynta ban reverse ïa ka order. Me dei ban rah ïa ka jingthiah. Ka jingthiah kaba u briew u briew u rah, kam dei ka jingthiah kaba ka long ka jingthiah kaba ïa ïing. Kane ka jingthiah kane ka jingsiang. Lah ban rah ïa ka. Une u briew ba rah ïa ka jingthiah, ka ktien jong U Blei ka ïathuh ba u la ïaid. Te kumne kumne ruh uta u briew u la thiah, u la rah ïa ka jingthiah bad u la ïaid. Te kane ka dei ka jingngeit jong une u briew, bad kane ka jingngeit kaba une u briew u don ka la wanrah ïa ka jingpynkhiah ïa u bad ka la long ka jingkyrkhu ïa u. Te para bangeit jong nga ha U Trai Jisu, ka khubor ne ka bottom line kaba ngi ïoh nangne ka long kane. Ba ka solution ha ka jingim jong ngi ka don ha U Trai Jisu. And solution is easier than what we think. Ka jingpynkhiah ne ka jingweng noh ïa ka jingeh ne ka jingim ka jong ngi ka long possible palat ban ïa kaba ngi lah ban sngewthuh, ban ïa kaba ngi pyrkhat, lada ngi ai ïa ka ha U Trai Jisu. Kaba donkam ïa ngi ka long ka jingngeit. Kaba donkam ïa ngi ka long ka jingngeit. Ka jingeh ha ngi ka long ba ngi ngi wanrah ïa ki kyndon da lade ïa lade. Ngi buh ïa ki kyndon kiba bun jait ha ka jingim ka jong ngi, ba ngi dei ban pyndep ïa kane, ngi dei ban leh ïa kane, ngi dei ban leh ïa kane, te ngin sa ïoh ïa ka jingkyrkhu. Te kata kam dei shuh ka operation jong ka grace. Lada ngi kwah ban ïohi ïa ka operation jong ka grace ha ka jingim ka jong ngi, the only criteria kaba donkam ïa ngi ka long ban ngeit da ka dohnud baroh. Ba lada ngi ngeit ïa ka, it is possible. Te hangne ka jingeh ka long ba ngi ngim follow ïa ka formula jong ka grace. Don na pdeng jong ngi kiba don ki jingpang ki jingshitom. Ngi ngeit, ngi duwai ka ba long ka jingngeit kaba shisha kam don ha ka dohnud ka jong ngi. Ban don shisha kata ka jingngeit kaba naduh ka dohnud baroh, ban da aiti lut ha U Blei, ban da shah lut ha U, ban da thah lut ha U, bad haduh ba kata ka jingngeit kan da pynkhih ïa ka grace. Te ngi don kiwei kiwei pat ki formula ka jingim jong ngi, bad ki jingsumar ngi. Kita ki long kiba donkam, ngam ong ba kim long kiba donkam, te hynrei kaba donkam, kaba na khmat eh ka dei ka jingngeit ka jong ngi. Da na pdeng jong ngi kiba ïakynduh ki jingkyrduh ka jingim ka jong ngi, ngi wad ki kam ki jam, ki jingtrei ki jingktah ka jong ngi, ngim ïoh, ngi ngeit ba ngi dei ban khreh kot shuwa, ynda ngi khreh kot ngin sa ïoh kata ka. Te da ka long ha kata ka rukom ngan ïathuh ïa phi, it will take more than 38 years. It may take more time. Lada ngi kwah ïa ka quick solution ngan ïathuh ïa phi, lada ngi kwah ïa kata ngi dei ban don ka jingngeit bad pynba jong ka jingngeit, there will be a miracle. Ngam ong ba ngim dei ban khreh kot, ngam ong ba ngim dei ban ïakynduh ïa ki exams kiba pher bapher, ngam ong ba ngim dei ban trei shitom, tang ba ka formula kaba ngi dei ban apply ka dei ka jingngeit jong ngi. Ka dei ka jingngeit jong ngi. Ba lada ngi ngeit, ka mut ngin rah ïa ka kot. Ne u briew u rah ïa ka jingthiah, u ïeng bad u ïaid. Te para bangeit, ïa u Trai Jisu, lada ngi don ka jingngeit, ka jingngeit kan ai ha ngi ka grace. Lada ngi don ka grace, lada ngi pule kot ban ïasngewthuh, lada ngi trei kam business don ka jingkyrkhu, lada ngi leh kino kino ki kam baroh kaba ngi leh kan mang bha. Hynrei lada ngi ngeit beit ha ka human effort ka jong ngi, kata ka formula kan ym lah ban yield shuh. Ka lah ban pynpoi ïa ngi hajan kaba kum. Lehse lah ban ïoh, te hynrei phim sa leh. Ym lah ban ïoh. Lada ngi don ïa ka jingngeit, grace will come. Haba ka grace ka wan, we will be gracious. Lada ka don ka grace ka jong U Blei, kiei kiei baroh kiba ngi leh kin nang bha. Amen. Amen. Ngi dei ban don ka jingngeit kaba kum kata. Lada ngim pat lah ban ïoh ïa ka jingngeit, we are still in the wrong theology. Ngi dang don ha ka jingsngewthuh kaba bakla ïa ka gospel ka jong U Trai Jisu. Trai Jisu u don bad ngi, bad u don ha syndah jong ngi. Lada ngi dang thai sha ka pungsung, lada ngi dang thai sha ka healing well, lada ngi dang thai sha ki briew, lada ngi dang thai sha ka competition, ngan ïathuh ïa phi, there is no solution. Kaba donkam ïa ngi ka long ba ngin ïa ka dohnud baroh ba ngin ngeit ïa u. Bad lada kata ka jingngeit ka jong ngi, there will be a miracle. Te para bangeit ka jong U Trai Jisu, une u briew u ai ïa kata ka living testimony, ka testament ba ka jingngeit kaba u don ka wanrah ïa ka jingpynkhiah na U Trai Jisu. Ngi donkam ïa ka jingpynkhiah ka U Trai Jisu ha kiba bun bah ki areas jong ka jingim ka jong ngi. Ba kane ka jingpynkhiah kan sdang da ka jingngeit ka jong ngi. Te para bangeit, kaei kaba jia, kaei kaba mih hangne, ka post development hangne, ka next paragraph kaba ïathuh, pynlah ba une u briew ynda u la ïoh thiah, um shym leit shaei shaei. Kaba sngewtynnat hangne ka long ba une u briew ynda u la ïoh thiah, u leit sha ka temple ban ainguh ïa U Blei. Ym dei ba u leit sha polo ban ïa football, ym dei ba u leit sha bieit, ym dei ba u leit kai, ym dei ba u leit mareh shaper ban shim kawat, ym dei, nyngkong u leit sha ka temple ban ainguh ïa U Blei. Te kaba nga sngewtynnat ïa kane ka development ka long kane. Ngi shah ngi kwah shu kyrmen kane, te ka ngin pynlut por khyndiat. Nga kwah ban draw ïa ka attention jong phi ïa ki ktien kaba kine ki Pharisi, ki Sadusi, ki Jiw ha kato ka por ki kren. Te phin peit ha kato ka dkhot kaba, phin peit ha kato ka dkhot kaba 10, ba ong ïa kine ki ktien. Ka long ka Sabaton kaba ym dei ïa me ban rah ïa ka jingthiah. U dei u ïathuh, uta uba la pynkhiah ïa nga, uta u la ong kein ha nga, to rah ïa la ka jingthiah ïa u. Kaei kaba nga ong hangne ka long ba kine ki Jiw, ynda haba ki ïohi ïa une u briew ba u la thiah, ka kyntien kaba mih na ki ka long kane. Ka kyntien kaba mih na ki ka long, kane ka dei ka sngi Sabaton, kaba ym dei ban rah ïa me ïa ka jingthiah, balei me rah ïa ka jingthiah. Nga sngew ïa kine ki briew. Ha ka jingshisha ki kyntien ki dei ban long kumne. Ani ko Bah phi la ïoh thiah? Ani phi la ap mo ban ïaid? Lai ko president ngi la ïohi ïa phi. Ani kumno kumne? Kumno kumne ka la jia ïa phi? Kine ki briew kim ïohi ïa ka jingpynkhiah. Ki ïohi ïa ka jingthiah kaba u rah. Ki ïohi ïa ka Sabaton ha ki khmat. Ki ong kane ka dei ka Sabaton, balei ba me rah ïa ka jingthiah? Te kine ki briew ki pyrshang ban kem daw ïa u. Kim kwah ban tip jia ïa u, mano ba la pynkhiah, kumno la ïoh ka jingpynkhiah, kim kwah tip ïa kata. Hynrei ki kem daw ïa u ba u rah ïa ka jingjia. Te une u briew ruh um tip shisha, um ithuh ïa u Jisu. Namar u Jisu u pynkhiah ïa u leit noh. Nga ong ïa phi phet kloi. Te une u briew u jubab kumne, u ong, uta uba la pynkhiah ïa nga, uta u la ong keiñ ha nga, to rah ïa la ka jingkhiah to ïa u. Une u briew u ong, u dei uta uba la pynkhiah ïa nga uba la ong, te namar kata nga nga rah. Sngap ïa ki kren kine ki briew. Kine ki briew ki ong, next ki kylli ka dkhot kaba 12 ki ong kumne. Uei uta u briew uba la ong ha me? Ha ka jingshisha kim dei ban ong kumta. Ha ka jingshisha ki dei ban ong, uei uta uba pynkhiah ïa me? Kim kylli kumta. Ki ong, uei uta uba ai stad ïa me ban pharah jingjia? Ki kylli ïa uta u nongpharah jingjia. Ha kaba khatduh kane ka jingjubab bashai ka long ba ha ka templ u Jisu u ïakynduh ïa u. Bad hadien ba u la ïashem bad u Jisu mat mat ha ka templ, kine ki paidbah kin sa tip ba u Trai Jisu ba la pynkhiah ïa u. Baroh ki jingjia ha kane ka episode ka shai kdar. Bad naduh kata ka por ka sdang ka plot jong ki Jiw ban kem ïa u Trai Jisu ban kynnoh. Para bangeit, kine ki jingjia ki don ha ka ktien ka jong U Blei kaba ju ai mynsiem ïa ka jingim ka jong nga, nga ngeit skhem ba ka long ka jingai mynsiem na ka bynta jong ngi. U Blei na ka bynta ka burom ka jong u. Amen.